Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Hadien ba ka samoi treikam jong ki nongkitkam ka seng ka la kut noh, ka All Meghalaya Road Roller Driver and Handyman Association ha ka 26 tarik u Nailur 2020 ka la lum lang ïa ki para dkhot da kaba pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka seng ha ka jingïalang kaba la long ha Rishat Sngi Resort ha Umiam, ha kaba la jied President ïa u Bah Shastar Wankhar, Vice President ïa u Bah S Thabah, General Secretary u Bah S Kurbah, bad la jied pat sa arngut ki advisor kiba kynthup ïa u Bah Auspicious Lyngdoh bad ïa u Bah Agent Star Kurkalang. Ha kane ka jingïalang ki dkhot jong ka seng ki la ïathir ïatai ïa kiba bun ki mat bad ki jingtreikam jong ka Executive Committee kaba rim. Ki nongïalam jong ki shnat kiba pher bapher, ba phin don ka jingkylluid mynsiem, ka jingsngewskhem, ka jingshaniah ha ka CEC, khamtam eh ha ki nongïalam. Namar kumba nga ju ïohi ha kiba bun tylli ki organization, ki association kiba don ha kane ka jaka ka jong ngi bad sha kiwei ruh ki jaka, ba kaba bun sien hi kaba wanrah ïa ka jingïapait ïapra, ka jingbym ïatylli, ka dei namar ba ngim don ïa ka jingshaniah ha ki nongïalam. Namar kata nga kwah ban kren ïa kane ka bynta ba kum ki dkhot jong kane ka association, ngi donkam ban don ka jingshaniah kaba skhem haduh katta katta ha ki nongïalam ki jong phi, khnang ba kane ka association kan nang lah ban trei na kawei ka por sha kawei ka por. Lada kum ka association ngi shu ïalap miet ban ïakren tang shaphang kiei kiei ki ban ïa pynbeit lane ban ïa pynsngewthuh mo ïa ka relationship hapdeng ki dkhot bad ki nongïalam, nga tharai ngin kan sa pynlong ïa ka association ban klet pat de ïa shibun ki mat kiba kham kongsan, kumba phi la kdew ha ka constitution jong kane ka association, kaba phi da angnud eh haduh katta katta ïa ka ban pyndep. Te namar kata nga appeal sha phi baroh ba to ngin ai ka jingïatreilang, ngin ai mynsiem ïa ki nongïalam, ngin ïashim bynta lang ha kano kano ka kam kaba kum ka association ngi shim ïa ka lad ka lynti na ka bynta ban address ïa ki issues lane ki mat kiba pher bapher, la ka long ki mat kiba ngin ïakren lane ngin ïatrei tang hapoh ka association, lane kin don ruh ki mat kiba ngin hap ban ïakren, kiba ngin hap ban ïatai, kaba ngin hap ban appeal ruh sha ka sorkar. Ngin ai ka jingïatreilang khnang ba kane ka association kan skhem, kane ka association kan lah ban trei bha na ka por sha ka por. Kawei kaba nga lah ban ong ka long ba kane ka association ka don shibun ki bynta kiba khraw haduh katta katta kiba ka lah ban trei lada ka don shisha ïa ki nongïalam kiba stad, ki nongïalam kiba shemphang, ki nongïalam kiba lah ban sngap ïa ki jingai jingmut na ka bynta bad kita ki mat kiba ki kin trei, kan long shisha ka jingmyntoi kaba khraw haduh katta katta na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Kumba ngan kren lehse ïa ka kam kaba phi trei kum ki dkhot jong ka association, kaba phi ïatrei kum ki nongtrei ha ka sorkar na ka bynta ban pynpoi ïa ki surok sha ki shnong kiba pher bapher ha ka jylla, ki jaka kiba eh haduh katta katta. Lehse lada ma phi kum ka association na ka por sha ka por phi ïa shong phi ïa pyrkhat ha kaba ïadei bad kine ki mat kiba kumno kum ka association lehse ngi lah ban ai jingmut sha ka sorkar na ka bynta ban pynbha ïa ka road connectivity, mo, ïa ka jingdon jong ki lynti ki surok ha ka jylla ka jong ngi. Nga lah ban ong ba ngin sa ïohi kein ha kata ka por ïa ka jingkhraw treikam jong kane ka association. Ki bynta lane kita ki kynhun na pdeng ki nongtrei jong ka PWD department kiba la noh synñiang bha ïa ka sorkar bad kumjuh ïa u paidbah, khamtam ha ban pynbit pynbiang ban pynbha ïa ka surok ka lynti ka syngkien kaba baroh ka pyrthei shi tyllup ka tip ba ka lynti ka syngkien bad ka surok hi dei u budlum jong ka ïoh ka kot bad ïa ka imlang sahlang. Te lada ma phi phim ïatrei bha, nga tharai wat u kontraktor u ïoh don ka jingduhnong. Te haba don ka jingduhnong u kontraktor bad ïa ka sorkar ba don ka jingduhnong. Te na kata ka daw haba phi trei bha ma phi, ka mut ka sorkar ka myntoi bad u paidbah bad ka shnong ka thaw bad ka imlang sahlang ruh ka ïoh ïa ka jingmyntoi. Te hangne pat de khyndiat shuwa ba ngan pynkut noh, ngan ym kren shirom, ngin shim ïa ka point. Te na ka liang jong sorkar pat ruh de ka dei ban don hi ka jingsngewthuh, ka jingpyrkhat, namar ba dei hi ma phi na pdeng ki nongtrei jong ka PWD department kiba kham shah bha ïa u slap ka lyer, ïa ka sngi, nangta ïa kiba bun ki jingeh. Bad teng teng nga ïohi ba ka wanrah ka jingma wat ïa ka jingim ruh, ka mut ong ktien phareng ba ka risk ka jingim ka jong phi. Balei? Namar ba katkum ka jingtip hi jong nga, wat ka lalar ruh kam don ïa u briew ne. Khlem briew pyrkhat ma phi. Nga te da lei lei ngam nud ban phah ban shna surok ban leit ïuh ïa katai ka surok Pynursla, ka surok Mawsynram, ka surok Sharum War Sohra, phi nud. Khlem briew, phi nud ïa kali khlem briew siti. Ka bym nang. Ni, ni biang bro. Kane kane ka bynta. Nalor ba ki la risk ka jingim ka jong ki. Te hynrei at least na ka liang jong sorkar pat ruh ka dei ban don pat de ban consider kein kiei ki jingïoh naduh ka tulop haduh kiwei kiwei pat de ki jingïoh jingmyntoi, ki benefits kiba long entitled napoh ka sorkar, ka sorkar ka dei ban sngewthuh ïa kata khyndiat. Te na kata ka daw hangne ba nga ïohi kine ki jingdawa ka jong phi, te nga kyrshan kum uwei na pdeng ki nongai buit ba shai don ryngkat lang bad phi. Ym dei ïohi pan khlem akor. Kane ka jingdawa kam dei kaba dawa khlem akor. Hynrei ba shong nia, kaba don nongrim bad kaba dei hok hi. Bad kaba dei hok hi. Kum kane kawei, ïa ki work charge dei ban pynskhem noh ïa ki kum ki nongtrei ba pura. Ka mut ong ktien phareng ban regularize ïa ki. Sngewdei. Balei ju work charge da ki phew snem? La don sa khun ki kti, la don sa khun ksiew ruh. Hi tulop barit teng teng ban thied miet, ban thied chocolate ïa khun ksiew ruh. Ym ïoh shuh. La lut tang ba khaw sba. Jaka bym ïeit, pynïeit bha khun ksiew ym ïeit shuh. Bym ju wanrah chocolate, bym ju wanrah miet. Hei jingrit tulop ba kumta kata. Te nangta kum kine ki extend work charge. Balei shu extend shi extend? Balei shu extend shi extend? Ka sorkar kam dei ban pyrkhat da kumwei pat. Ki officer kiba peit ïa ki, ki dei ban don ka jingsngewthuh. Ki ka tulop la jong ba la heh. Ka scale pay jong ki kaba la heh. Sa ki arrear, ki allowance kiwei kiba la heh. Lada ujor bad ki dei ym poi shisha ruh. Long ka la pher sha bneng sha khyndew. Te pyrkhat lem kein ïa ki barit ruh. Khnang ba kata ka jingtreikam ka long ba sngewtynnat. Bad kata ka hok long briew man briew ruh ka long hi ka da ka jingïatiplem iwei iwei pat. Ngin ïa kyrshan. Ha ka 23 tarik u July bnai 2020, ïa kane ngi ïoh ban ai ïa kane ka donation sha ka sorkar. Te na kata ka daw ngin ym ïoh ban pyllait khubor ha kato ka sngi, ngin ym ïoh ban pynbna ha kato ka sngi. Namar ki don hapdeng kane ka jingpang khlam u Covid 19. Te na kata ka daw ngi sa pynbna shuh mynta ka sngi ba ngi la dep leh ïa kane ba khnang ba ki para member ki jong ngi, ki driver, ki handyman kin tip ba hooid lehse kiba don sha kyndong ba trei kiba don kham sha jngai na kane ka Shillong jong ngi kim pat lah ban noh synñiang lem sha kane ka association ka jong ngi. Te ngi la shu nang ïarap na ngi, ngi la shu nang ïaleh tang ngi katto katne ngut kiba ngi lah ban ïa synñiang lang ïa kane ka pisa ba ngi lah ban ai sha kane ka Chief Minister Relief Fund. Te na kata ka daw ngi la dep ban leh kane, nga ngeit skhem ba kiba sah ha kane ka u pud u sam jong kane ka Meghalaya ka jong ngi kin tip lyngba ki khun ki kti, lyngba ki paralok parajor, kin ïohsngew bad kin ïathuh ha kine ki para driver ki jong ngi ba kin tip ba naduh nangne shakhmat ngi la dep leh ïa kane kaba donkam. Te ka mat kaba kham nangta pat nga pynbna bad nga pan map ïa ki para member ki jong ngi ba ngin ym pat lah ban pynlong ïa ka general meeting pyllun hi baroh kawei ha kane ka po, ha kane ka state Meghalaya ka jong ngi, ngim pat lah ban pynlong ïa kane ka general meeting namar ba ka don kane ka jingeh kum ka sorkar ka mad ïa ka jingeh ha kane ka por. Kum kane ka khlam jingpang Covid-19. Te ka mad ïa ka jingeh ha kane ka por ngim pat lah ban pynlong ïa ka general meeting. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa ki paidbah ba yn ka da ka lah lait na kane ka jingpang ka jingshitom jong kane ka Covid-19. Ka sorkar ka la pynkylluid ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei. Te ngi mut ngin sa lah ban sa ïa khot. Lada ngi khot ruh ngin bud ryntih ïa ka jingbuh beit buh ryntih jong ka sorkar. La ka long ha kino kino ki bynta, la ka long ka 100 lane kan hap noh tang kumba 50 lane 100 lane tang 80 kumta ngin sa bud. Kyrpang eh ïa kane ka social distancing kumba ka sorkar ka la buh, te ngin hap ban pynbud, ngin hap ban leh kumta. Te nga kyntu ruh ha kane ka por ïa ki para driver ki jong ngi, kiba dei ki driver roller, kiba dei ki handyman, kiba lehse ki ñiah ruh, ki sngew kumba nga dei tang driver. Ngi sngew ngi la long u driver roller, ngi la sngewheh sngewkhan, ngi sngew kumta. Te ngin ym kheiñ shuh ïa ka por ka sngi ka miet ruh. Ngin dih kiad ha por kaba, ka por ba ngi ñiah roller. Te ka long lada ka roller ka jia kumno kumno, ka long kumno kumno, hynrei ngin ym lah ban bah khlieh ïa kum kita. Namar ba ka por kaba ki trei kin dih kiad lane kin ha ka por kaba ki dih kiad hi ka long ka khlieh kam ïahap shuh ha por ki ñiah roller. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa ki briew kiba kine ki para driver ki jong ngi kiba ñiah roller hi kin long kiba kin shim ïa kane ka kam, ka long ka kam ka dei ka ïap ka im, ka dei u khaw u dohkha ban pynbit pynbiang ïa la ki khun ki kti ha la ki jong ki ïing ki sem. Te kumta nga kyrpad ruh bad nga bna ruh lyngba kine ki bnai kiba la dep, ki snem kiba la dep, kaba shu buh noh mynta ngi la ïoh ïa kane ka post kum u driver roller. Ki wan ei, ki wan ei, ngim lah ban tip ïa kata. Hynrei ki ïoh uto uba ñiah ïa ka roller. Hynrei lehse la wa kim dei ruh ki briew, kim dei ki briew kiba dih kiad ruh, kim dei ki briew kiba pyngngad. Hynrei ïa ka roller nga bna ne ki bnai ki snem kiba la dep buh shadien, ki snem kiba buh shadien, ka roller ki dang pynkylla. Te kata ka long kaba pynbudnam ïa ka association. Ngan ym kwah ba kin don kum kita. Ngan ym kwah ban don kum kita kiban long kaba kum ïa kane ka association ka jong ngi ba ngin ïohsngew kum kita. Hynrei kiba bat ïa u string jong ka roller hi kin dei ki briew kiba la nang bha, kiba skhem bha, kiba kin long ki briew kiba la long kiba la practice lypa lyngba ki ar snem ki lai snem kiba la dep shadien lane da ki phew snem. Hynrei kata kin da ñiah roller ruh ki la long skhem bha, kin ym long kyiuh shuh. Te nga kyrpad ïa ki para driver baroh hi ba wat nym kheiñ sting kumba ong kiba la kren shakhmat ba ka roller hi ka brake kam don. Kata ka long ka jingshisha. Hynrei ki don tang ha ka por kaba dang wan nyngkong ka brake ka lah ban don. Hynrei tang shi taïew eh kane ka long ka shu buh, ka shu don tang ka brake. Hynrei shi taïew eh kane tang to ka la dkut noh namar ba ka roller ka long kaba khia bha. Haduh katta katta ka long kaba khia bha. Te na kata ka daw kam lah ban control kato ka brake kaba ki buh. Hynrei kaba ngi ki nongñiah roller hi kiba ñiah hi ïa ka roller ka long u ban control ha ka pynnoh, u ban control ha ka op. Te u dei hi u clutch. U clutch hi u ban control. Namar ha ka por kaba ki briew ki kylli ruh kumno phi ñiah roller. Phi ñiah roller ha ka op ba phi pynïeng kumno, ha ka pynnoh phi pynïeng kumno. Te ngin ym lah ban ong ba oh phi ïuh brake. Ha kano kata ka brake, ka brake jong ka roller ka khlaiñ bha. Hynrei kata ka daw ngi hap ban shu adjust hi. Ngi hap ban shu adjust hi. Da la ïoh leh to ka roller kiba la kham, kiba la kham kyrkor kyrkor, kiba la kham long jharu kum ki ong noh, ki la kham tymmen, ki la duh bha. Te na kata ka daw ngi syier bha ban pynkiew ïa u op namar ba ha por ba ngi kiew shajrong ngi hap ban adjust bha triang, ngi hap khot ïa kito ki nongtrei ba kin shan ïa u maw shuwa ba ka roller kan ïeng. Kin da la wan ki nongtrei ki ban shan maw, ki dang kiew kumto, hynrei kin da la buh u maw, kin da la pyllait ïa ka clutch, ka la long neutral, ka la long neutral pdeng. Te na kata ka daw ka long kham eh bha. Ka kham eh hi khyndiat haba ïa ki briew ki bym pat da nang bha kein ban ñiah roller. Te kpa kumta hi ba kiba la shim hi u shabi ban ñiah roller. Te ka long nga kpa ba kin long hi ki briew kiba skhem ban shim ïa kane, ka long u dei ka u khaw, dei u dohkha, ka dei ka ja kaba ngi im man la ka sngi ban pynbeit pynbiang ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, ban na ka por sha ka por ba kin beit pynbiang. Te nga kpa ba kan kin ïa long kumta hi ki para nongñiah roller baroh, ba kin ñiah ha ka por ba pyngngad, ki briew kiba pyngngad ruh kin ñiah ha kata ka sur kiba la long skhem bha ban ñiah roller, bad kumta kin long ha ka jingtrei ka jong ki ruh, haba ki trei ha kano kano ka por ruh kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih. Te nga kyrpad ba sa kawei pat ka long kaba ïa kine ki driver roller ki bun. Driver roller ki bun ba lada ngi peit hangne hapoh ki division kiba pher ba pher baroh. Te ki ong te driver roller. Hynrei ki dei ma kane ki driver roller, ka post pat ka dei ka post officiating, ka post extension, ka post kumta ter ter. Hynrei ki handyman ruh ki don ki handyman kiba shu long work charge, kumta ter ter. Ki don ki contract basis ruh, kito ki dang long tang ki contract basis. Ka tulop kim pat ïoh ban ïa enjoy lang bad kito kiba la kham heh tulop. Te ka long kaba shisha. Te na ka liang jong kum kita kiba dang don hapdeng kane ka kam kaba ki trei, ki long kum kine ki extension work charge lane work charge, ki contract basis. Te nga kyrpad ba ngin sa ïa syllok suki suki bad sa kyrpad ïa ka sorkar ba lada ka long kaba lah, lada ka lad ka plie, te nga kyrpad hi ïa kine kiba long kum ki work charge kin long noh kumba kum kiew promotion. Nangta ki extension work charge kin kiew noh, kin neh noh kum work charge. Lada long extension ka dang long synjor. Te kyrpad ba kito ba long extension work charge kin neh noh kum work charge. Te nangta kito kiba trei kum ki contract basis ruh ba plie kyrpad. Ka long lang kiwei ki para member kiba khlaiñ kiba ïa trei lang bad ngi ha kti ha kjat. Te ïa ki ruh ngi kyrpad lada ka long kaba lah hi suki suki ba kin kiew noh kum ki work charge. Sngap ngan roi sha phi mynta, khyndiat khynsoit shaphang ka roller. Ka kali kaba khia bha, la pynlong pynman, la shna da ki nar. Shakhmat shadien, ka ïaid ka khih da ka diesel, hap ban pyndih. Jingkhia ka don kumba 12 ton, jingstet ka speed ka don, ka ïaid slow slow motion.